menta kesengi ka Sati Raja Memorial Secondary School Rava kalayo ban pli perda ya ka annual sports meet ka balabu banlong hakilai sengi lenter ya ka balasdang nadu menta kesengi jong ka lai terik ubnai yayong arajar arpsau bat penkut hadu ka santerik uyayong arajar arpsau bat ya kane ka sports la penlong hamadan yelek kai kate ka school. Hakate kesengi kum ka jingai mensim lawan bandon ringkat da uba Rocky kela ubari uchairman ka umsning town Dorbar kum Kongsan nang ta uba Elias R Marak police officer in charge umsning police station ulawan poi kum sembut Kongsan uba Boxster Sim block resource person National Health Mission na umsling CNRD block kakong bala kentiu umba headmistress kate ka Shilem ai jinghikai usar Shangdiar usketri ka school managing committee uba Charles kala kinong hikai kate ka school lembat ki wei de. Kumban syu kedeu ba kate ka school kade ka bala seng da ka Ribhoy Area Welfare Association house nam Arajar Sau ka bala tip menta ka Sati Raja Memorial Secondary School Rava bat kate ka school kade ka wei na ki school ka ba perkhat khamta mi ki khna ki bawan na ka longying ki baduna ka yo ka kot bat kate ka school ka don nadu kelas nursery hadu kelas 10. Kinong keren hakate ka sengi kila maj phang ya ka jingyai lenti bat ka jingmut kate ka school shushu kila ai mensim ya ki khna pule kate ka school bakum ki khna pule ki don kam ya ka jingya le kai omtang ban yo tang ki jinghi kai ka pule dangle Henry bakin yo ya ka jinghi kai hakikam ya le kai namar kum bakalong menta ka sports hi kade ka wei kalat ai kam ai jam hakine ki sengi ki ba menta kumta ki kentu ki khna school bakin nang yai trishitom ban peni yala ki sab yelek kai jongki khnang bakin long ki rang yelek kai bapau shisin ka sengi kumchi benta ban penphu penpeng hakate ka sengi ki khna pule kate ka school kila pen iru ki jingshat bai tanat jongki.
ka jong ka sap ka talent ka bapipidon mar hakani ka pertei mat hakani ka juk menta hakani ka pertei ba kani ka juk menta ka sport kala dei ka life ka sport kala dei ka jingim lara pinang bah ka sport pi concentrate bah ka sport pin salong way naki player lane naki noile kai jong ka jela jingi menta ka sarkar rasang ban ai bon ki scholarship hak jingi dei ban penkiu ya ka sport hang ni po jela jingi what can tron yela de wanam kan ba kasati raja kan long ayu rekat ni ki kena school piladon kan ni pi bidon kata kas bidon kata ka sport man spirit jong pi ngai kini ki master jong pi ngai kan mau hakapor ba ngarung ade we ni kena school jong ka JNV nyang bari le jeng isya ka jing sit ka ba south degree hakapor bangilong sport hapor bangilong sport school te kapit kan mau yang aku tikipor ba ngarung along kumbalong upi ngarung dari kelas leader ngadu 6 up to 12 hakapor bangalik school po JNV nyang bari jadi mak kata ngasudap na kajiktiban habang IEP ngakan mau hakipor ki bangarung along kena school kumbalong upi jadi mak kata sip kabu pi kena school sip kabu yala de ba nakaliang jong ka managing committee jong ka school kalabu ya kapor ba ban ai ya kani kapor ba pin yele sport haba pidi le sport pin iken ya kata talent bar kasap kapong ga ba pipidon kamut ba tang mani ki kena school ngin siu lamit ke tangah ka ba pulekot tang ba pulekot proses gi lane ngadu step hadu damit ring ngidon kam ya ka ngidon kam ya kata ka physical health ngidon kam ya kata ka jikko jikya nang ba kani ka sport school ni tekaniru kadem kam bat pihak banyak rengkat bat ka sport rengkat bat ke jimpule bat rengkat ka important ba kadai ka disiplin maintain ya ka disiplin jompi ngai ibun ki kena school haman la ki school ki prepare ngai ba bun kim chu maintain ya ka disiplin nana ki i kinai kai habaki wan naki yin jongki len ba ka surok len ba ka no benta ngai tekeng kena school ki pet cerut Belai namar ba kisalia banong good morning miss. Nani kisalia banong good morning sir. Dere ngai pi nga advice. Haba pi i no ikai bikiwan hakmat. Mare wot ong ye miss good morning. Abat jongi Wycliffe. Dia haba pi pai sikini ki house ki jong pi. Kini ki longkum ki ni ki nong yalam ki jong pi. Kiba pila ya bu. Kini ki dei ki riu slur tani ki riu yale jong kajak ben riu khasi jantia wong ila puli ngan manga puli tin khasi ngala puli sepang pirat sing sepang tiang nang ba sepang ka phanong lai ba sepang i Wycliffe ini ki ki riu slur ki riu yale ki ban penyo ya kajing la luot ki bai penyo yang i ya kata kari khasi jantia te phi kum ki na school phi de ban bun loksa ya kajing long slur ka jongki ya kajing long len la de ka jongki mo naga benta kajing bha jing met jong ke imlang kasalang dia ngakan tu ye pi gum ki kena school gum ki hep ki baret ki balong gum ki parak ki jonga ba pinye simenta hakan dia ka sport ka ka school kala penya ba pinyo ya kajing mentoy omdei kang banong man simenta dai ba pinyo kajing mentoy jong pi da kajing simenta jong pi hakin ki sport meet kawai ka bakongsan kalong ba pinomdei banlong ki bale arrange bit aba pisimenta kanu ka program baka school ka penya namar kajulong slow jong pi kanyalam len pi sha jangai ba hakalen pi ya ke jong pi andai la da pilong le ran pin sedon kajing babi hadin habut pinomla banyeng tang banyeng man keren hakmat jong ki ba andai la da pilong slow nadu menta kajing slow jong pi kanyalam len pi ba pinom sinran lani pinom le ran bi hakajing im ka jong pi pide man sedang nadu menta bat pinang yai ya cat banang yo kila kelenti ban keren dan ban yang hakilan san long ki baslur ban keren ban simenta haki benta bakinong ikai ipasat ya pi kumju haba simenta ka sport pide ban long ban bu ya katong ka jompi katong ka dege ban job dene andre ka sport kumba kalong ka julong ka dan hi ki ba baro ibu basimenta kinumlong kinong job ma kindon ki balong meningkong kinong ki baar andre pimde bandu jeng kermen pide man yai persiang ban hakawai kesngi pin salong meningkong ada pimlong meningkong mendasngi
nak jing sim benta jong pi nak kapor nak jing don jong pi kata ka men sim menyale kan poi sa kapor ka ba pi lu pin salong banengkong te kumbang atip hi ba hamster jong pi la ya thu ingi ba kali ka de ka school nani kata ka jaka ai jing hikai ka slam ai jing hikai kham tam nak menta ilong yeng kibaduna ka jing yo jeng kot e himde ben so phere kata namar balai ba mangi kibadon hang ni nga kumbang along menta kumni hang ni nga de bawan nakalong yeng long sem ka baduk mo umde ba batang kiba bayo balik school haki school kiba rem lani haki school kiba standard ila ban poi sa kathom handrei kibriu ini ki khna kiba wan nakalong yeng ka baduk nakalong yeng ka bajanjar ki khampoi sa kathom haba bun sin PE kiri ukraw kiba la pau bha kidei barabor heda pikili ka history jong kidei kibawan na kalong yeng sem ka ba duna ka jingyo jingkot e nga kan tu ye pi ai ga man sim ye pi ba phim dei ban so phe na ki wei pat nama pi philong kerpang ublei udon lala ka jong ka jingmang na ka banta jong baro kumban chuang no na ka banta barus pa ka sandur ka jong ublei ka dei na ka wei pat na ka banta Kibadon nak gilong yang longsem kibaduk kasandur ka chong play kalong da kumboy pat mo ta daw pide ban nyale ban long ba maong ba ngidei balong kibalong special mo ngilong kerpang mangiyo ban wan school hang ni lesi bun kibam yo ban mak tum kan ni ka school kibaya kiba late school la kibai pat ki school kinom yo mamat ma pi ikna school hang ni ta daw pilong kerpang dene dia ngakit bok kit yang pi ba pinyale ban kham tam aba pisim menta ka sport balai ngi ong ma ban sim menta ki sport namar ka jing sim menta jung ki sport ka pelat na bun ki jing sniu kham tam go mangitip hi hakani ka juk menta ka jing ken rei jung drop ka jing ken rei jung ki jing di pen buai mo ti barabol na pisim menta ki sport dan ne pisim menta kinu umdai ya tang hapo madan rei le sing indoor mo indoor sport compare rei tang ba pisim menta ki sport kan pelat je pi na bun kini ki jing sniu ki ba ap ban penjat ya kajing ka jong pi namar balai karta jong pi karta ka ba khatsan hadu arpho le ni mental esti menong khatlai khathau snem hadu karta ba khat pas snem khat snai snem kijing penchoi kibun kade ka por jong kajing yale kade ka juk ka ba ka teknologi ka ya te pide balong ki banang manadkar ba pin nom ngok hangini ki jing sniu ki banwan mo dada pidon kanu ka jing bom sngo thu ha ka jing mo jing perkhat jong pi gloi ban phai sikinong sakik mi kik pa la ni sikinong hikai jong pi ban ya thu ye jing jing jenja jong pi him dei ban bu ye jing jing jenja jong pi hapo tang halade namar balai la da pi la ni pi sim ya kata ka jing jenja ka jing tang hapo la de kan pen poi ka por pi kan poi ka por ba pi ka jing mo jing perkhat jong pi kanom trikam shu ene am pin sim ya ki eksin jam ki ba bakala Dia nak kata daw nama kino hikai jong pi gide ki balong kum ki kimi ki pa school. Dia nak ki kimi ki balai ki kino hikai ki kimi ki pa baat nama mapi ki tip kham hai pi. Na lor ime pa jong pi dei kino hikai ba tip kham hai pi. Ki house kapten ki jong pi ngasu tenat ban yo iru ki nong hikai ki badon ka discipline. Te hakane ka step ka menta. Nga kwa ban ong ya pi. Bakani kajing le kai sport hagapor ko menta kamde shu kabatang kabang isong tang ba hagapor mo swa kalong tang kata ka discipline lene ka rukom bangin long don burom ban ipen itnak ban pen ipu ban ipi pen iping ha hanre ngan ong epi ka sport hagapon ka banung kong ala ban bu yang pi ki hep ke be ki kna school ke be ki jongi hakane ka step baka sport kadai ga way naka benta jong ka kam kilanmet lane kata ka physical exercise kabaki ki ong kaba lese pin klianga balai don kam ban kam kilanmet ngaw badon nakaliang jong ka health department ngan ong ya pi baka kam kilanmet kadon ha ki bon benta ka jing don kam ka jong ka ei kata ka kilanmet kalong kata kalau bawan ra ya ka kot ka khya ha ka jing em ka jong ubreu ka man ka sngi ka ei pat kata ka kot ka khya ha ka jing em ka man ka sngi ka kot ka khya ngala ban ong ye phi ka kot ka khya ha ka met ka phat ka jong phi ka baki ong ka physical
exercise ka koj ka khya ha ba dei ha ki jingmut ki jing perkhat ka jong phi ka ba dei ha ka mental ka koj ka khya ha ki jinglong men sim ka jing im ka jong phi bakani sisa ka da ka ba phi kilan met kanwan ra ya phi sisa ya kata ka ka bongi ong ya phi bawan ra ya kata ka long rniang ka ba pura ha ka jing im ka jong ubreu kum ki khna school phi don kam ban le sport na ka we ka por ngala ba dong man kasni phi don kam ban hap ban bu ya ipor batengkai ipor ban kilan met yala de da ka ba phi kilan met yala de phin long kita ki breu ki ba shai ki ba klan ki ba koi ki ba khia ba ru ki ba klan ki ba bang man bam ki ba bang man di ha khnau khnio bor ha khnio kata ka jing im ha ka jing im ka jong phi ka ba man la ka sngi but kani ka sport kam di ban ong kata ka jing mentoi simet tang ha ka ba dei ba kata ka exercise la ne but kata ka ba khnio ka jing koi ka jing khia henre menta ka sport kala deiru ka de ka lap ai kam ai jam yangi ki khna ki badang kiu dang san ki badon kam ya ki kam ki jam namenta ka lawe ka ba pharnai ka jongi ha ka sport lada phibile ka sport ki don chibun ba ki discipline jong ka sport lada phi kwa ban long komisar marak komisar warjiri ha ka uniform ba ki klur kum ne phi don kam ban khlai ni ka sport lada phim pen khlai ni ka sport phinomyo takadaw lada pidon kam sibun lada phi nang ya ban le kai ka football ka la ban ai kam ya phi lada phi nang ha ka no ka discipline hak bai de ba ka sport kata ka la ru ban ai kam ai jam ya phi ki khna school ba e jongi ni ka school sati raja tenga don hangne khndiak ban ai men sim ya phi ya kani ka sneeze dang jong kani ka sport ka jong phi ha kani ka step ko menta hashwa ba I chief guest jongi in sapli ya kani ka sport ka jong phi menta sipang nga ngek scam ba ma phi hapdeng sibun ba ki sport ki ba phing sai le kai le se pine tung khu hang ne hang tai ka we ka house ya ka we ka house nga ong ya phi phim jude bandon ka no ka min sim no sarong phim num de ka no bandon ka no ka min sim ka ba tu tung khu nga kam tu tu le nga kam tu pe li nga sa pe me kata kam de are me le kam ta ta te kam ha ong nu pai phi kum ki khna school ni ki ba sung thu ki ba don ni kata ka discipline phi de bandon yau a ubi bat uke la ban kili nga ba de u tau a ki ong uta ka balong akor kumo pide ben long ki breu ki badon ya ka akor nang ta pide ben don u tau ubi ta long don ubi kumo burom u tau ke ba de kamai la ka hok ka ba mut ba pide ben don ya ka akor ka burom bat kamai la ka hok kata ka de bandon hapi ki khna school ba it jonga